Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulet ka West Garo Hills mentakas ngi kila pha daga jingtho sha ki pulet ha ka lengkari ban yara ban thwed UMDC ka BJP natura u Bernard and Marang ha ka bedai bat ka jingja harimpu bagan ha eden bari ha ka baki pulet kila kenno baula pendan kam ya kani ka jaka ka jong u kum ka ketem ban le yiki kam auria ha ka shithi bala phadu SP ka West Garo Hills u VS Rathor la pantep shabaro ki pulet jong ki jella bagi pulet ka West Garo Hills ki dan kamban kem yu Bernard ha ka bayadai bat ka kes bala penrong ha thana tura hapo ki kendon jong ka Immoral Trafficking Prevention Act laban kedau bahinin kasngi ka yang bishar jong ka Chief Judicial Magistrate tura kala ai shaki pulet da kanan bailable warrant of arrest persha yu Bernard ha kasngi tho dieng ki pulet kelalet ban khan raya ka rempu bagan bala long try de Bernard ya u bala jute bru kum urempu ha kane ka jinglet khenra lakem ya hnyau pholai ngut ki brew kan thai bat shenrang ki pulet ki lakanno ba u Bernard ula pandan kam ya ka te ka jaka kum ka ktem ban le yaki kam auria ha ka jinglet khenra ki pulet ki la ong ba ki la lapru ya san ngut ki khenna ki badang ret karta bat bala pensyong yaki ha iwe ikam raren